Ka Meghalaya Social Development Society Shillong kalami Shakmat ban penslori kilong me long pa ki badai na kisnong baper ha ki jaka sor ban yawan Shakmat ban lang ki kunhun nirap daladi yaladi lani ki self help group kani ka jingtmu ka MSDS kalapau leng ba ka program yalap aji kai ba arsengi ha ka khatnyo ba khat pratrik no pra arjar arpuai kabal tip kum ka orientation and capacity building for SHG member hapo ka Deen Dayal Antodaya Yojana National Urban Livelihood Mission ya kani ka program aji kai la kershan do ba adil ba nang rom MLA kanot long kidon sipautili ki self group ki blawan banishimanta ha kani ka program ka bala punlong ha community hall ka dor barsnong wa indo nolor ba adil ba nang rom ubalawan ban a jingkran I mean same ki khot ka self group layo ru ya jingpen sai kumnu ban pentrikam yaki ha ki jakasor daw ba alvinus nang kari president ka MSDS hakane ka sngi ki SHG ba per ki lapin i ya ki tiar jingsna ba per belasna de ki khot kum ki jing thanjan ki ashar ki tiar belasna da ki tiar jot ki jingsna sentio pat ki we na preng ki ni ki group ka kiu shaprang SHG mau prem Bishop Falls ka de ka we ka kunhun ka bodon yu usamla teibor el nonglaj ubam nang bankran hanrei udan pat ya kasab bantan ki pra ki mula bat ki tiar belasna ki sin kuman sukudo bala soi kular padeng ka MSDS pat ka Meghalaya Urban Development Authority pan pentulun ya jing trekam ki SHG hakanong ba Shillong kumba pentrekam ya ki SHG hakinong kandong haki jaka nong kandong lengba ki office community and rural development block ki khot bat nong ilam ki SHG bapau ba kani ka long kalenti bakin kintiu markliang padeng ki parar khot ha ka yo ka kot Tinga do lang ka group lam lenti nang ina po jilro before that ban snai ban dan hane po ka SHG group ila don lupa gitu ki kum to tingi don argor lain kum to pagi songkai ay dan mga kasi ngilin man snai kini kijing sna tingi lai kai ngilai sna ngong nang ban mik mani te tadian ba ngilai sna ru labon malai sna nglabu PB po in shop kum kini Christmas decorations kum taspor kini sna hi te kum ini ngi sna ini bagi syuk ha naklau itu tang spray ila de ka no ano ini de ngwanir kini ki kau kami ke tinggal de kalong ka best out of waste de kum kini sentiru no tur khar PB ba de hadem kaja ka buun bread kaja bo ngakhar ngasna sentiru da ka ngasna sentiru kum lipat na do siya kata ka kam nila islang tama mentapa ba ngela don la kan ga group dengan perkhat ba marway long kam stana te bandai do nyobo man ya kam ya mo kalau long no ndai tombangan suka mai tak marway no itu rin kamai ya ka babaros kata this is my work nadu bam padon ya kataka siapa ke grup ngasna ki nasu ki pela ngasna gini de ki towel ki belajor kini kitia ki wes sudah apa ni bisa lagi wes Ketika tinggal bila kan lo bila ada naga grup platform grup itu. Haka grup mentaba dang sien nang tarai na dupa sedang tarai kan do ngadon arbanai lagi kam pada gelong kibala ya la slem ba Ibu mentah ada kecingdon lah grup atau filap le magi don tak new ideas kiba wan lagi we members pat. Ngasutan dat pada bang ada dona grup ho nya dona grup ida seput. Te kumba ngambenya ki kwa banang tinginang kumta kay lara kimnang na bakin senaru dengan senamar weru at least kala dan lang Aisyah ay ko ay pilihan lang itay te dakatakar ko begini don ngiat long ngiat telilak te ngidang suya sedang menta arbanai mengi te ngilaya sedang mantong di utiet te ban sinai kini kita kijan kini kijing tan marba ngilaya dan lupa kitir hayang te ngila de lupa ki balaya tre kum tu malum malaam te ngila ya don lupa ki niki tiar hayang ngila suasna lakasna na rakin de gitu ki lengkot lengkai ki bang ngila don lupa namar ban pensep ban ba ngimpat don pisa ban ya thiet bang ngidang suasdang Ketika justru juki don lang hane grup ni trilang. Ngi sutenat cibu namar ba kalong kum kalat te kum ka bu ngi namar la ngidon marwe ngi ngubangim tip ya ka ngi susu ngisu syang ba hayeng ngisu kuat na tu kan teda ka bang ya dalang haka grup ni pa ibe la aktif na situ ra kong we ibe la aktif situ ra kong we te kala long kala khambon em ngajing tip jungi te ka jing ka tu ka jing nang jing start jungi ro lang ibe ila nang ra kong ni ila pet ilang ibe la pet i bangangan nang kong te lang kala nila ya jing tu sipun kan
Kemalang mentah pi penyak yo i bagi doni jing bagi asyar ki bagi bu ni atau pilak pun pilak penyak yo baik ki dak jing lang jong ki dekat apa grup Kini ki asyar kim de jungi te. oh Kini ki jan ki jungi te. Ngimpat lah arban penyayo menta te nomor ba. Gilang sedang amenta arban itu lagi ngimpat. So ngimpat lahir ban pembitiar. Ni sotu menta lagi pas kumno ru agino ki kerdan lagi BA lagi MA lagi BSc ki MSc lagi PhD bat kiwi dia ka bah ban yo kam nomor ka di kapor ka juk jong jengkala ka banglei menta tang sipo tu lagi pos ru da ki po hajar hot nong apply tidak ada ngipet yang ni ke state ke jongi ka bodon ka reservation policy ka reservation kota ka bodai namta ki jaj bandriu garo par ki jaj bandriu jongi kasi jantia kaneru ha ka ba ka jingtri kam saupo mantala da sipo tu li ka pos santali yo garo santali kasi tidak ada sipo tu li ka pos da ki po hajar hot nong apply lani da ki lakmut da ki apply hei kan don par ka jingkermen na ka banta ka lawai jong ki samla kani kalong keke ka bang deban ai ka borong ni deban ai kata ka jing songo na ka banta ka sarkar India ka ba lawan lambak ni kila plenty ha ka kerteng jong ni self help group bangila ban yarap na ka banta jong ki bakade ka por ka bangila ban kershan bangi hapat thau kila plenty ban wat kila plenty kumno bangin yang halaki jong ki jan kumno bangin kershan daladi yaladi kumno bangin yarap daladi yaladi Mencap Islam Haus Islam Arpo ba ka MSS kalasan ka agreement bat ka muda ha ka pangin la ban pencerikam ya kani ka project po sor te kani kala ada kala ban long kade ka sin ka baningkong ba kani ka project ka kentup ka kade kerpang tang na ka benta ki porlok jugi ki badai ke long kemi long pa ki khon samla ki badai ha po sor ki bangin la ban lom ki kum ka we ka kenhon te de lamba jong kani ka grup ka ba ikermen scam ba ki member ki khot jangi ha ka ba ka jingthu ba kong san jong ka long komno ban yarap khamtam ye ki member jong ka grup ki badan ha ki grup ba pher ki badan manta la komno shifautli ki SAG ha kni ha po sor ha ka ba komno ngila ban yarap ki member ban kin tiu shushu khamtam le ya ka kam ka ba maki ki trai lani ban pen bha shushu ya ka kam ka ba maki ki la ju trai baro sikata kadai ka jingtmu ka ba kongsan jong kane ka SAG bat ka ba kham kongsan tam na kita ka long kumno bagi la banyara para member ladangi poi ha ka khem kai ladangi poi ha ka jingjenja te kadai kata ka jingtmu ka ba ya persiang na kaliang jong ka MSDS